Kulay pi kawan kepara sa sisin biang kene kesengi biang subaya pi pan ya pusan halor kaktin ke jong play ne sedang hak teng pa padukun bersem bakoi amen kene kesengi in pulenaka siti baar jong Paulus apostol syaki korin kalau nong kapasau tukot lai Lada ke gospel jengi ke dang dum ha kano ke jingmut kalong kumta tang hakitu kibano sya ke jingjot lapen matla ki jingmut jengki bakin omnget da ka blei jong ke juk menta kumta kim yo I ya ke jing pernai jong ke gospel ke bapan pau ya ke buram ukris ubalong kedur jong ublei Kalau men kepera kena kesengi, kema kuaban wan rak syapi kede halor ke gospel jong Jisu, ke gospel jong utrai, ke gospel jong ukris, ya keba la penbena daki apostol, pat ki senran jong ki. Kene keba ong, lada ke gospel jongi kedang dum, hakano ke jingmut. Ke gospel kalong kajing dum day ya kitu kibamngait ya kibangait bat kibak pediang ya utrai bat ya kasandur ka jong u ka gospel kalong kajing syai daki ka gospel kalong kajing penim yaki kebai ngidan kamban sengutu habangi pule ya kana ke city jong Paulus yakinong Korint Hashwa jong kene ke siti ompat siam ladon ki sau teligi gospel but ki wepat ki siti ki badon jing tho ha ka jutang ka pathumai ke banikong ke de ka siti sakinong Thessalonika ke bala tho ha ki snem san puar ke baar ka siti sakinong Galatia ya ke bala tho ha pedeng ki snem san pusau hadu Rupau, bat kebalai kedai kene ke siti cakinong kurin ya kebala tho ha kisnem san punyau. Dan berkata kini lai tili kidon haswa ya ki sauteli ki gospel. Tehaba ingi ong ya ki gospel hangne ke gospel ke papan pawe ke buram kuris ke gospel kemut ke jingalap syapang ke jingwan jong Jisu ya ke jing mi pat jing syak sitom jung u na ke jing mi pat jung u ke jing kiu jung u syabeneng ke jing ptha jung Jisu ke jing hikai jung Jisu barakot ki to ki jing hikai bo Jisu la hikai halor lum ke jing penkot jung u ke jing ptha jung u barakot kitu kita ki gospel ki ba ki apostol ki layalap da ka ten jong ki ka khambun Syuaban don penlong ya kijing tho ki badon ya ki bangi khot menta ka jutang bathmai ne ka testament ka bathmai ompat sem ladon lut kumba long bangi don menta ha ka bible ten markata ban ong ba ni nyalap ya ka gospel ka bala tho ha ka bible ban sim ya ka jumut jong kene ka sisi ba uji ba u Paulus apostol ula tho kalong ka babakla markata ke bangi dei banyalap ke dei ya Jisu hi ya ke jing wan jong u ya ke jing siu spa jong u om da de ya ke bala tho hendre ya ke bar khoi ki bangi la yo pediang ke ta ke jing mon namar kumbang la ong ya ke jing alap ya Jisu ya ke gospel jong u om dei ke jing alap ya ke ba la tho shua sayalap ade layalap shua hadin kisadon ki jing tho ya ka baya dei bat ka jutang bathmai tenamar kata ba ngin ong ba ngi de banyalap tang ya kata ke bala tho ha ka jutang bathmai kalong ka babakla tenamar kata ngi dei ban pidiang ya barakhot ki bangi la yo pateng na ki apostol ya kiba maki kila ai pateng hai ki senran jongki
kanuksa wen ki senran jong Yohanes Ignatius jong ke Antioch Polycarpus Iranius kita kide ki jong Yohanes apostol. Nata ki don sa kiwe jong kiwe pat ki apostol. Kinong buat jong ki abu jing tho. Baikum Petrus bakoj dei balik school ber nang tho. Hoj utip ya ka jing tho bakoj namarba Julait berbor sya ke jing hikai bat sya ki sngi jing le niam ha ke sinagog bat sya tempel nak kata kada utip ke jing tho bat bang i ke jing lap ju sim nak ke jing tho bakoj aba uyalap ha ki breu hikai ya ki breu. Dan kata komen ko para to ingin priang ya ujisu apa ingin priang ya ujisu ya ke jing hikai jung ya ki pengila yo ya ki bangi pada bentangi don ha ke jing tho ha ke jutang bat mai bat ya ki bangi layo pateng ya ke om siam la tho hang ne ni priang ya ki kum kawai bat ya ki banget kalong ke jing ple bat ke jing syai hande ya ki banget wat hadu mentaru tik kumpa la tho Paulus ha kalenong ke balai bakata ka jin ka kadang ka ya kedur kemat jongki mo ndak ba ringdur ya ke ba ladon ha ke jutang barip bat ya ka ba ya ha kata bernakel ya ka jaka ba khoi jongki ba khoi berkhoi la don dak ka jain bakka ti la ngi la ban i tang da weng ya ke jin ka nomor kata ke gospel jong Jisu ka don jingka tang he kitu ki balong jong ka perthei hang ne la thoi sai hang ne ngai to khot ka pasau la penmat la e ki jingmut jong ki ban om ngai da ka blei jong ka juk menta ti ngi bar khot la ngi long ki ba long ki khun jong ka juk ka blei ka juk menta ya ke gospel ke bangi ya sngo berapan bena hangi ka don ka jingka bat ngimla ban skutu ngimla ban priang tange ki banget kalong ka paweng jingka ten mar kata to ngilong ki banget ha ki gospel jong ujisu to utrai unyarap ingi un simukui undon lembat ngi enya ro yo trai Jesu Kris jinom la jinom amen ha keteng pa berkun un sim bakui amen.